concerned. Yes, sir. And so nothing will happen. Yes, sir. And we are concerned about the incident also. Thank you very much, sir. Sumbut mitrangba kajala Bihar Sushil Kumar Modi hakajan mit siningkong ulong ba sarkar Bihar kalasim ya karaiban punjurno ya kajing para ya ka station rail kabahap hakate kajala kanthop langru ya kitu kijaka shwaban rung sa Bihar pat shwaban lai nakate kajala ya kate kajingkular ka sarkar Bihar kalapan pau hakajikran hapadeng chairman ka state planning board ba lambor malangyang bat utu sumbut mitrangba hakani kajan miat hadian baki samla na megalia kanthop langi tu badai na kajala jongathan chate lamingi kilasa ale tomet hakibrio keblakiu jubor hakaral kebosong mariapoi hadonapur Bihar Agadaw kalong ba kipasyang banrong jubor apo kanika special train kabala panbit ka sarkar te but hadin ba ngayo ba ni siyang batki ngilayo yung details na dong sidong but kabang marmar khalampan slam mala kren direct yo deputy chief minister yung ka Bihar o Sushil Modi but nila pensngo yung ni kajing persya kajungi hagba ki khana jungi gisha le tomet banrung jubor what yiki kanthei bupriru kim saliashu what ban pesyang maktakti te kani kala penlong ba ngimla ban shulong tang kinong pikai andai kala penlong ingi ban khot marmar ya ka Bihari Welfare Association Meghalaya ba makiru ba kin pensngolam ya kani sipo ka government jang Bihar andai ngashko ba ni thuipi hadin bla wajitip public ka jakum to kadaw kalong ba kini ki railway police force Kambyang hapo itu station kala penlong igi breo bakinya rung jubor hapo ki train namar ba kadaw kalong ba kini ki breo ki baile ki ba pesyang ban rung jubor hapo kani ka train kimot banlait na po kani ka sinong danapo siya po Katihar railway station tabat ka stretch kalong kumba laispa khatsaw kilometer bat ka jingjangay kalong nagumnom no san kanta siteng manpoy na po Danapur siya po Katihar railway station te nakaliang ko yung nga khamtam ngala yo bankren kabasnat kalong bang yo bankren bit direct yo deputy chief minister kung bala umane but ula ay ukubur uang ba kajya hapo kiniki banta ki baham hapo Bihar te kajingkali ngabo yung kumno pinle hagbay ba kani namar ba dangbon ki students jungi giban 1 pai na po ki jelag ba phebo phe ki badon hapo kani ka re India ki ban hambat habanya lamba bet na po ka Shinong Bihar te anray u deputy chief minister upantip mene lamba ka jingkren hapo ka phone to ang ba ka sarkar Bihar kala shimi karai ban I direction ya baro ki district magistrate namarhang thi gidon de ki district magistrate kimdon ki deputy commissioner te nangta kila IGT ru ki district railway magistrate kamot baro arbanta ba lakumno kin hap ban ay ka security ka ba tight ba namada pan pentikna ba kini kijingjia kinumjia shu te hakani ka jingkren ngala pensengo siyaw Sushil Modi ba lakumno pinhap ban pentik na baka protection ngipan kaday na po Boxer railway station masenrung ya ka Bihar but can continue ka protection ya ki khna jungi hadu hapo Kishanganj railway station kabahap ka stretch hapo kinaka kabahap po ka state Bihar te ula pensengo ang bangiro ngi presya biyagani ka jingjia nama kani kadi kapor kaba kaprathai brokoi kadon hapadeng jong kajing te kajingwan jong kiniru kikhna kalong bakadon kajing bakadon kani ka lockdown habide bat COVID-19 te banshu sa bigi khna lajong sethiru kamlong na bakawan ra jingma te katbala kamot nagaliang jong government na presyang buit bat bor ban pentikna ba baro kikhna kadi ban poilot siya po ka state na jong te ngala pensngo mane siya po kani ka
Bihari Welfare Association ba kiniru ki kubur kyong ba kumhagani kapor kamot baro ki beriu ki persyang ban poino slayeng ban ilut yikikam kijam shadien ban yale katbala bagin poikulo she po sinongajong kani kadi pa kata ka way na ki problems ki bagi gindu kani ki khat kata ka pandemic ka ba shakai hadu kata te kiru kilapan sngo bakin pha kajing tho karke shapo ka government jong ka Bihar how ka bide bagani ka banta ba nangni shakmat ikwa ban pentikna ba ki khna jungi bagi don ha ki train bagi wan pha shala yeng annum dei shu bandan mano manuru ban penwit yaki hapo lenti singken tenga sngo ban penparu hani ka por pa nagaliang jong ka government Bihar habang yo banya krenmen ne wang bangiru ngi condemn ye gani nginum island bagan jakum ni andre ho pat bhur ubam yo train ubam don lat lenti ban poisla yeng habaki I ka train bagawan gamot kile ban rung te dei namar kata nga skwa banong ba panklan ye ka security ka train kan haban yeng namar teng kan haban shim ye ka bam nam ta ban ai gitu ki passengers ki don po train andre kamut ba phieng hang tu ba kin wan di pat bhur ban rung jubor kata te kam malong te ngi pan sngo to bashai ba so ba ban pentikna ba ka arrangement kan biang na dong shadong ba ki brief kinum yo ban rung jubor hapo kini ki train ki bala le kerpangs la shim yaka kum kawai ni ki special permit ban wanra iki khna jungi shane te nga so ban penpa honi port ba nginum ko asyu ban yu ibiang sasisen kum kini ki jingja but ngilapan ya ka security arrangement ka babiang but nga da krenyu mambawan numanra ya gani hakajing ya pher jat bat kiwi namar lamba jo kani la phimla ban te lakam te ngi sheptieng bayo kapur sigiwi benta jo ka north eastern region bale se yo kaja ka nunu ka jingja ka basusi ya kineki jat bandrio Bihari te banwanra ya kajing songssan ban pelong yagi kam bagi nyat bet tengila penpau mane ba ai ka insurance ko biang but nakaliang jong ka government jong Bihar u deputy chief minister wong ba ngin pelong ik meeting ban simi garai kumno ban panklan ye ka security hagabdei bat ki khna jungi hagabagin man phai